27th of August. Kublai ye phi baro. Ngin sa nang bateng ka jing duai bau jisulahi kayengi but kalong bo khoet ka karteng jome. Tamata ga sngi to ini word ki karteng jong blai haga jutang barim. But ngin pini firuka jingade jong kini ki karteng but ka jingle jong jisu aga jutang bathumai. Te habangi pa sa kitab Exodus kalanong khadnyo the khad khadsan pinsa I kawiga thuma parshaki amalakai but kawangkum ne Moses ulate yakaduan barula ai kerteng yaka utrai ulong kalama jonga namar uang utrai uraya kalama halakikti but unle thuma pateng la pateng parshaki ve te kerteng kadkum kane ka jaga bau Moses ula ai galong Jehovah Nisi kamut uble ulong kalama banner but finsa fideban pule gane mo finsa I kine gile thuma Joshua ila elam kiwege sipai katba Moses ula rakti sajrong ki ne ki Israel ki job namanda uthait u rakti chapo o ki rem kener kakti kamut u duai ngako ban pan ma gi mi ki pa jeng ki ba sngab yang amo ki khundro ki ba sngab yang amo ta singi kan mau ha ga jinge jingi habangi shem jinge jinjar jing spang jing sitom dada ngi rai ki kti jingi kumbale Moses ngin sa jo lada ngi shulet ma gal bangi mon ngi phai sharum shaneng mare shane satai ngin sa rem pide ban pule gane best gane ga jem pule but hangta kila ai karteng ya uble Jehovah Nisi but Paulus uhikayingi sapang gane abangi pule na sitti baning kong Paulus ya ki korin kala nong khasan the khot san po new but san po pras nga pa gane ba best re to ai ngo ya uble bala ai yengi ka jing job da utrai jing yu Jesus Christ ha jutam barin lama jingi uble but manta ngiyo kajuga jing job re dau Jisu to yang scam bato yaine ko parabangit bayire junga ban aite lut ha ka kam utrai fitib ba ka jing tre shitom jompi kalong kamlong leno e haba le yaka nagabanta utrai pen ha jutam barim kertan Jehovah Nisi bad manta bale wandra jing job bad manta nabanda jungi ha jutam thamai bad manta ha ka por jungi manoban wandra jing job Jisu kumbawang Paulus agi chitti jongo chaki korin pideban pule bagane por covid ro mo bon ki jinge klempe baro ki sem jinge re wang no jing do jing kermen jaine skema ga jinget Jehovah Nisi unai ngi ka jing job kumbawang Moses ngin knere lakti hauble cha jing job baru ble balan bor bro pa baru kun mansim bakun un kar khoye